and that has been seized. Ka Executive Committee Jong KHASI Hills Autonomous District Council hapo jong kajingalam kaseng Voice of the People Party kala Wengkam ya ki khat lai Ngut ki Nongtrei bat kala Kyntait ban Pynskhem ya kaching thungkam ya lai phongut ki Nongtrei casual hadien kaching khmi lalam babaro ki jing thungkam lale claim ki sanction post u CEM ka KHADC uba shembor lang renja ula ong bala shim ya kanikarai hadien kaching ai jing mut na ka committee bala thau ban penbet ya ki rukom treikam da ka ong bayaki lai phongut ki Nongtrei casual kila ban beteng yagi jing trei jengki halaki kam kaching thungkam hadian habut ken buat yaki service rules bala penthamai bat karukom thungkam ka babet bat ka basai sau phau lai ngut ki marung ma pi ka kam dei ka sanction post de na katakit de kataka benta dan dei wala den ka sanction post na kai kanung mi ikom kataki issue apa ka committee jangi de ka committee kam ka yo kataka issue Jong pingi bicara sansen kami ting, kata kami ting ilap bakal orang kating saya rekomen kasi isti kasar puruk. Pikir ni ki jeng tungi kini ki don ki ba la tungi ki nado ki punai. Non kedi kami sistem hi. Merkadan kani kerkom tung kedan atli ka benta. Kau ka benta kami ki tung lembaga ni ka SD ki bagi orang house punai. Julai bagi punai Desember. Dikata ki jeng tung. Ketup lang ini ki kalai ngut bagi ki lai pampat. Menteri uba